Kahinyo trap youth council riboy sabnyi haka jinyalam usamla RC thank you kum president lambat vice president usamla John Makri menta kasni khat pratrik nailor kilali banjurep ika we ke petrol pom kabadan haka snong sok karbam rem kate ke jingle jong ka HYC ka de heden ke jinyo jintip halor ke jindon jong ki barjela ki petrik klem ki kot ki sla ki babiang habakran skilat patai kubor na kaliang usamla RC thank you ulai itu baka jinwan jong ki banjurep ikinong tray haka ne ka pom kade hedin ke jinyo jintip baki batray haka ne ka jaka kidai ki beru ki bana bar jela bat ki bamdon ni kot keslah ki babiang nalang jui kum ka new trip with council jong kari boy sepni manda ka singwan bani kendu yaw manager jong ka ka vi melim ngap ka brega pom hang ne apo snong sokar bamrim ka jiwan jungi halor jong ka norim ka long ba ngikwa ba kidai ki dong tre ki bede ki non tribal ki ba bun ki ba treng ne ki dei na po Bihar ke ka bangi kwa ban ong nalang jui kum ka seng ka long ngikwa bani kendu u ka long ba ni dawai u baude penbiang no haberi bar kini ke level lesson jong kinong trade u hangne amar kala du menta ki batrai hane pom ki don sound ki bade ki non tribal but arun ki bade na ki try jong gi hangne kisno dan amar tak dawi ka ki bu ka jing dawa ya une try jong ne ka pom bau haban penbiang no haberi bar ka level lesson kanang ba kinong trade u kan su bar ka ju por ki pai ba jong so balai nang leng ji kasang yuan ban ong yo ne manager ban penbiang no haberi bar level lesson kalong lada pikum ki pai ba jong ka briu trap ni phaiden ha gi ne si balai no pi kai ka baja ha po jong ka de ka them ribhoi district ka chungiru ka chingsha jrongti jong ki para ki betre ha chu ko pom yan lang jungi nimkwa ban jakum kini ban ngim khil tiru ban jakum kini ha po jong ka ne ka than ribhoi sep ni ki jungi yan mar tak daw lang ji kum sang yuan ban dawai u baude mun penbiang habri ba ka level lesson ban ngil airu ka por ju ha po shibnai bawa hak penbiang ia kan kale lesson but ada umla ada betasi khat pratrik jong di bulan September hadu khat pratrik jong bunai Oktober ada umla penbiang habere bat level lesson naleng jingi kum kaseng yang sawan ban be no ikin treju wang ne badang ne ailat tangi ke bedon ki level lesson pada ju ko por tangi ki para try mulok jingi ke bede ki khasing jingi ban tre hagane ka pom amar naleng jingi ngim ju persyak na ka por habere bat ki jingwan jong ki kamper roi hane ka boy hagari kan ka riboy semi ke jingi henregi kuapat habawan ki kamperoi de bendon ru ka jingeda ya ki pardo ki parasnam jingi khamtam ya ki kente khna ya nalang jingi ka sang pa ka kubor ka besai ka long pa om dei tang de ka pom hang ne reisa paro ki ba ai jimentre sa kine ki non tribal ba ki hapan penbiang habere bat ka level lesson ba ki hapan penbiang ya ki jingi kam jingi la da ki mla tan lang jingi sang yimense panle da ka patan